Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe ki upalike napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Hello bro ki baju kersan bahaya ki video ki jong anak por. Te mentang kwa ban keren halor kato ka jing sya sospon jong iba adalbat nongrum IMLA ka VVP na not silong. Na kalian ka jong ngadam da ka jing sokhi bat ngam suwe hap ya ka jing le jong ka VVP ban sospon iba adalbat. Te ngi iba ki para kasi jong IM kim don de kata ka jing ya teli. Kim long kum ki garo. Balai ki parti rulum hang ne hari khasi jongi ki Roy Bun Bha balai kadau kalong ba kamdon ka jinga sutu jingmut ke lada kamdon ka jinga sutu jingmut te kinpat sibu manga ngadeu ansu aduk sarim ngadeu MLA jong kau VVP te lada ki sospon no engate. Nah kali kajonga hadin jaga ba ngadang ya trelang biang bat kau VP hadin bangala jaga suspension kan. Ndrei na kali kajonga te haba kilawan suspend te ngam sel tenat yo de bandong ban ya trelang biang te takada ben kisami kini ki political party bab her ini ki regional party lane ki party rulum hakane kajelak ini kamtam hagare gari khasi janti agaro de parti ba originate pe hagaro gari tangka NPP haga jinti pe donga kan ndre kito ki bo mon NPP kumut ki yang no ha ki parti rithor lane ha ki majority party ki yang no hakine ki parti rithor kan ka parti BJP lane Kongres te ngiui Hagaro Hills kumanga ong mantan ba ka parti ka ba originate bet hapo garo kadai tangka NPP te kito ki bom kwa ban yang ki bom kwa ban pantiket naga NPP bat ki yang independen no lane ki yang hakine ki majority party kan kine ki national party kum ka Kongres ka BJP ka TMC te parlok ladang apet ya ki parlok garo ngayu iba ki parlok garo ki long ki basta ki khamstat ki parlok garo ban ki khasi jumi namar balai ba ki parlok garo ki yatali ki khasi jumi pat tangsu ya thutok kamut kilanyon yu tau bro bat keladon no kajingnya serut kamdon sudah kajingnya teli tena kata kadau ba ki khasi jongi kisah hap hapo kajing sengsar jongki parlo garo mantala katno pausnem la sengsar daki garo hagane ka jela meklaya kajung balai ba ki longhe ki garo menta namar ba ki garo ki ateli ista dia kata kumalo mentaro chief minister so ki minister mat ide parlo garo ki kasi jungi pat ki dei tangki nyangku lane ki dei tangki shop ordinate ki ba hapo ni ki garo tang lidar jong ka opposition ro uday ugaro u Dr. Mukul sama day ba kasi jongi kimia telige kasapan long ya ka jing long he long han jongi garo ro hakane ka juk bamta nagalin ka jonga ngan keren bet ya kato ka jing sya sospon ya ubah adalba nagaleng ka jonga nga penrem kin ya kato ka jing le juga VVP balai kan su sospon no kumto lada ka sospon tang
nru benai lane tang sisnem lada bun snem kadang biang te hadu lai snem te lada kwa ban yang biang naka piru yo tikiat sure lada 4 light naka suspension kan te naka ling kajonga ngakentu ken ya ki nokit kam ki bah khmat jong ka parti VP sabhaban ban pelat no ya ka suspension la long kapala sabhaban khot ya kren ke deban khot ya kren deban ya kren ya satu ke nakaliang jong i ba adal batru imdere ba inpen lane imdere ban kren he be jala jong ide ban satu ide ban penrit ke jala de te nakaliang jong kau biru kade ban map ke bala bakla nakalim ba adal batru de ban map ke para bro nomar jing imbreu te umla ban biang baro hi ba bakla baro hi baduna te de nak kata-katau nah kwa ya ka VP ba kade ban weng no ya ka suspension but kade ban pelong no daka jinga kren daka jinga suk hapdeng iba adelbat bat ka VP te ngan su penpau khendiat ya ka ba ngala yo ya ka ba ngala yo jing tip hakine ki por ki baladap haswa jong ka election MDC te hakato ka por bompadap ka election MDC na kaliang jong iba adelbate haga jingpet ke jongai la baklahi namar balai ba i thatmatan kuntu ya kikam jong parti lada ya kren jar hoy thatbe thapo media de haki social media pen mi pajba ba thapo social media te kato ken kawe ke ba pen flop ya ka election MDC ru namar balai hajaka baki pajba kindang sani iya ka VP hakato ka por ki pajba kila du jing sani no ken namar ba i ba adelbat ila mi media kumto ila thatmatan kumto ya ki kam jong ka parti haka jing syate i ba adelbat im pate ken ban pa pajba ki media kumto dai ban ya kren jar ken ya ki kam jong ka parti te lalong kumi ki kam ying kam sem la jong hajing ken ya ki kam ying kam sem haying sa let that no sa let pen no pen pau no sipai pak te long seno de ban long jar ke ya ki kam ying kam sem ane ya ki kam jong ka parti ru de ban long kupta haka dipet ke jonga te na kalian jong i ba dalbat ila baklahi rei to haka jing imbreu te omla ban biang bun ibaya duna bun nangi ngiya bakla ngiya duna haka jing imbreu te omla ban biang rei de ban ya map ke de gen ban sukput sule dakika pada bakla te parlok tang kini kikentin ki banga kren hakane ka puar kamonta bat kentu ya ka VP ba kade ban weng no ya ka suspension lane ka jing sospon iba adelbat sabhaban penlong no ka jing kren sabhaban ya bahaya sukno te tangkata kenang ba mangi ki pajba kasi kipat kasi ngin wanra biang ya ka jinga teli kembang ya teli hakipor ka menswa hakipor jong ki nonyalam ki menswa hakipor jong tur sing jong kiang nangba hakipor jong mai choping ru kajat benreu hakito kipor kadanya teli de nakaliang ka jonga nga kentu kenya ka ubi bahkan penlong no daka jingnya keren ya sutu daka jingnya suk umde ban budu ia kaneka suspension dewan penkut no ia ka suspension kenang ba
mangigi pakasi ngin ya teli biang kembang ya teli menswa kenang ba ngin yo biang ban bat ja u lakam sunsar hakane ka jela ka jung ladang mi teli te kin bat bet ke kiwe ki jai bener kembang ala mention meneba mental taki prosnam la sunsar la long he bet taki parlogaro te kajing bom teli mangi khasihi ke penong ya ki parlogaro ru bakin klai te parlo para khasi to nginya teli ngimdai banya shirut lada don kano ka jing bom ya ngotu jing mut ngidai ban ya baha biang ngidai ban ya kren ngidai ban ya panbete ngimdai ban syua shundu ngimdai ban syua shunsa ngidai ban ya baha ngidai ban ya map ke lada don kano ka jing bakla dei ban pediang ru ya ki jing pen i jong ki we ki ba kham champang dei ban su hanga bet dei ban pediang lang ke ya ki jing ajing mut jong ki we ki ba kham champang ru te tang kini ki kentien ki jonga hakan kapua kublai subun kublai syajarngu to bulai un dalam darkat bat ker ku yapi un ayapi ya ka met ka phat ka bakoi ka bakhie khnang ba phin la ban tre ban kta khnang ba phin biang ka kamai ka kaji kublai subun kublai syajarngu ngin saya siam biang hakwe bat ki video